Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakane ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Baro ngitep ba ki surok kidai ubud lom bat ki thet ba jong ka yok ka kot habaro kiri jong ka patai kan thup ro ya kari India bat ka chala mikhalia kadai ro ka jing shisha bangimla banlen haba ki surok ni kilenti ki sengking ki bha bat ki long paka kayo ka kot ka jing em bat ka jing long jing man jong ki nong shong shnong ro ka long bha ka man bha haki babon ki banta kham tam e haka kamai ka kaji ka lek ka wan ka kit ka ba bat haba ki surok ki snew bat jot rathai kumne kum baphiyo I hakni ka video kelas sok sat lut ka jing em jong ki bapli ki nong shong shnong ki riu pat ba ki nong lek nong wan bat ki nong nya kali ru kumjo dei nakata ka daw bat don kampalat an don ya ki surok ki babha baka sarkar India bat ki sarkar jalaro ki sadon ya ki tnat trekam bakerpang ki ban pet pan khmi ya ki jing don kam bayidai bet tang bat ki surok ki lenti ki sengkeng na mar ki long kum ka jingkeng ka ba penya so ya ka wei ka jala nang ta ya ka wei ka district bat ya ka wei ka shnong na ka wei pan ki surok ki babha ki pensuk e kham tam ya ki nong shong shnong hakaleng ka ri hakalek ka wan bat ka kit ka ba nakata ka daw baka sarkar India bat ki sarkar jala kon thup ro ya ka sarkar Meghalaya jongi nakapor shakapor ki jushna thamai ya ki surok bat ki maintain ro ya ki langba ka jing maramot nakapor shakapor bat pelut ro da ki phau lak lut tengka hakalengkari namar kata katnat public works department lani ka PWD kadai ka wei na kitnat sarkar badon kam e ka badai ban pen hakajinge dei bat ki kampen roy hakiliang paro kumkinong India nisngop sorong ro bantem bakari jongi nadu ubnai no pra arajar arpo saw kadon ya ka road network ka bahe tam hakaparthai kata Haduh nripum riulak khanyo hajar chispa kilometer ka jingjrong bat ki national highway ha India kilong ro kita ki surok ki badan kambha namar ki penya so ya ka wei ka jala ni sorba bat ka wei pat hasatlak kari ki national highway bonsen ro ki don ya ka surok ka badon ya ka jinglong jingman ka babha bat ka bapakatam ni kata ka premium quality kumbangia tip hakaktin nongway henry lada pai pat sha ka jinglong jingman jong ki katto ka ni ki banta jong ka national highway 6 ya ka baladep ban itho da ka sarkar India kum ka high speed corridor ka bapnya so kham tam e ya ka jala Meghalaya bat ki wei pat ki jala jong ka than shete lam ni jong kari ki bakan thum ya ka Assam shaka Barak Valley ka Mizoram bat ka to ka ni ki banta hashitang jong ka Tripura ka long le si ka bi isang sot da shisha ban pen ban yo I de la ki jong ki khman ya ka jingjot rathai jong ka Haduh bam I desho kum kata ka national highway hoj paralok bonangi ngitip baka National Highway Authority of India ni kata ka na high but ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Ltd ni ka NH6 kidai ki artali ki public sector enterprise balapan khamti da ka Ministry of Road Transport but Highways ka sarkar India ban pet ban kami halor ka jingshna ban ri ban sumar ban maramot ro ya ki National Highway hakalengkari but ya ki state highway pan lepet lakmi da kitnat public works department jong ki sarkar jala bapher ha India na lor ki national highway don ro sa ki state highway nang ta ki district road ki urban road ki rural road ki border road but ki project road ro kumjo but ka jing drong
jong baro kini ki surok le combine lang kat Haduh le ber 8,000 arpo ka long nripo saw lang saw hajar news pa kandai punyo kilometer habaro kawai kari kat kum ko report jong ko World Health Organization ne WHO halor ka road network safety data for economies dalap ba ke India ka ka ri ka babontam ki Jaintia ki basngausi ki bajia na ki road accident ha ka parthai hausnam arachar khan riu don Haduh kumba arlak khandai hajar khandai phuwingot ki bayam ha ki road accident na ka jingyap ka ba he do na ka jing don man la ki chilak ngot ki dong song ha kari nakine ki bayap accident ha kaleng ki surok kari India 30% naki ki kanthop ya ki nongnya bike but auto ne ki kali al but lai shaka khat pra person pat ki dei ki driver but ki passenger jong ki kali kamai sau chaka khat pra person ki dei ki driver but ki passenger jong ki truck but ki bus ki ba hai shipho person ki dei ki bayai dan ti hasurok le ne ki pedestrian but art person ki nongnya cycle but khat art person ki weipan paralok la dengi pek ya ka jinglong jingman jong ka Surok National Highway 6 kamtam hakikat tu kat ni ki banta jong ka East Jaintia Hills District Meghalaya sgaudei ban ong bat ban aimo ro yu play hak jo ka por bu udang e shisha ya ki briu ki bapendan kam ya ka ni ka highway na marba udang ri udang sumar ya ki hasilenter lenti wat Haduh kat ka ni ka jingshir isha khai hakor kom long kur kom man jong ka Surok tip Haduh lano ki bor sarkar kin yoi yakini ki jing jong ki rupai ba ki bamdon la don dan ti show ban ya ban yang ban ket ban ba de kum wai pat kum balong shaki wai pat ki jala jong kari bat ki ri ka pathai ba ki briu lang ba ka jing long ki chaka bat ka yo ka kot kila ban lek ban wan ban ket ban ba de ki train ki aeroplane ne ki jhat bat kum ta ter kani ka jing sliu jong ka National Highway 6 kamtam me haki banta jong ka East Jaintia District kamdei show ka badang thamai henry ka bala ne labon thali kisnam hoj ka sarkar ka ju prashang ban repair pan bha na ka por shakapor henry ka babo pat yangi ki pat ba nong lek nong wan hak ka jing shayong ka long ba ka jing maramot ya ka Surok ka june tang shipor bat ki Surok ki class new no tang hadin khindet banai nisnem baladat ban repair yaki tipat ba la da pidon AA ban kan tho kat kum ka jing sngo ka bashimat ba ka jing shampang ka jongpi marway halor ki ai kita ki daw tan rang ki bapalong ya ka Surok National Highway 6 haki than East Jaintia Hills District ban kelas new kloy bat kam june slam bat la da repair man ka poru bat ki ai pat kita ki lan kiranti ba ka sarkar kadai ban shimkhia khnang bakan la ban maintain khamba ya ka jinglong jingman jong kani ka National Highway ka ban pensok ya ki pan ba sngo bha ban ai ya ki jingkan tho ki ba shong nya shong sbai jong pi ha ka comment box khnang ba ki jingkan tho jong pi kinlong pat kum kita ki jing ai jingmot ya ka sarkar sngo bharo ban share ya kani ka video Haduh bakan da poi haki khamat bat nong score jong ki briu ki babat ya ka bor na mar teng teng habaki shong haki shuki habaki briu ki don haka bor bon sen ki kalamat la bat klutt no ban yo i bat yo sngo ya ki jing jong ki pai ba bat bon sen maki na mar baki don haka bor bat ki don ro ya ka spa ka peu kila bet ban yai lai ni avoid ikum ka ka Surok bat kinamla ban sngau tho Haduh kan no kalong ka bajanjar pat ya ki pat ba haba ka Surok ka sniu Haduh kan ni haba pet lei ya ka kom long ru kom man jong ka ni ka National Highway 6 khamtam haki banta pedeng jong ka shnong cleariat kum ka district headquarter jong ka East Jaintia Hill District Meghalaya ka long da shisha ka ba isang son bat ka babo jingma Haduh kata ya ki nong lek nong wan kan thup na do ki khna school Haduh ki batrei bakta ki rangba bat ki tamenro halor kani ka Surok da skaudei ban pankut da ka ba ong haba kumne Iano ken Ngin ben bat Iano ken Ngin kno bat Iano pat ken Ngin ainam Iano pat Ngin Iaroh te paralok la da pisngau tnat ya kani ka video sngau bha wat klet ban like
bat khamtam ban subscribe yakari ka channel jonga nakabanta kiwei pat ki kubor bat khana jingja ki banga juwan ra chapi nakapor shakapor Paralog play shibon yakapor jong pis ngoba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga nakamanta kiwei pat ki video